Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Phyllaw ru ban apply da ka education loan. Ki Khun ki Hajar ni ki Shillong ki raj bapher ka hima sora, ha ka hinyo ture ku jemang araja arpenrio, ha ka jingelam ki kliat nong sensyar bat ki rangba, ki la ra ki Lama saw ha berung she Phyllaw ka Khasi Hills Autonomous District Council, bandawa ni ka council ban ai sanat no yok pa maram dors Hadien jan Khot Kyntait jinge hla dawa ya ka hok, slam hima sora but I know ka sanat, kaladon ka jing pentep baka office u executive member badai pet ya ka tanat ilaka, baka Khot Ïakren ya Ngut na gibayalam ya ka te ka jinge ki dawa. Henry na kalyang kinong yalam kila Kyntait, but pan Ngut ya ka baka office u executive member kampat jabab. La sakhiru ya ka jingwan Syrtap ki bor Pulit ahkamat kerdap ka KHADC, ban pakhang ya ka bayaki na ka baprong ban rong syapwa. Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, duna ki eki bate ye kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin, bat ka ayan la Ïakren diat bat ka batau bha. Kam kata i ka dur jing ki marbam, ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki marba madon ka shop plus F menta kasni. Lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.